kaba la pher ha ki artylli kiei kiei ban buh jingkheiñ bad ban pyrkhat. Kumba la kylli, la kren i doktor mynne. Ngan kylli sa nga i sordar bad ïa phi ki nongshong shnong. Ka um ban dih ka mei shnong ka la nang duna ne ka pahuh? Biang. Kam duna. Biang tu. Ka um rep. Oh. Ka duna ne ka biang? Hynrei nga kwah ban tip kawei. La ju don ka sien ba phin ïa shong meeting, shong dorbar hangne ha shnong ban ïa, ha sha ba khyndiat. La ju don mo ka sien ba phin ïa shong dorbar, ban ïa mih dorbar, ban ïa pyrkhat shaphang ki tyllong um. Ba kita ki tyllong um ngin buh da ki aiñ ba ym bit ban pom dieng. Ba ki dei ban leit thung shuh shuh ki dieng, ki dieng ym dei ka kseh, ki dei ki jait dieng ki ban bat ïa kane ka um slap. Bad kato ka um slap kan shong beit ha kato ka tyllong bad kan bsa, kan pynrben ïa kito ki tyllong um. Khnang ba ka um ka shnong ka rang jong ngi kan long kaba pahuh ha ka um shet um piew, ha ka um sait um klieng, ha ka um rep um riang. Ka ju don ka jaitbynriew kaba phi ïohi shai ka shu im lamwir bad kan sa jah rngai. Ngi dei kata ka jaitbynriew. Ngi dei kata ka jaitbynriew. Hynrei mynta ka sngi to ngin ïa pyrkhat noh. To ngin ïa buh jingkheiñ noh. Ngi dei kita long um kiba bsa um ïa ka shnong ka jong ngi. Sa katno phew snem kin nang lah ban bsa um kumjuh kumba ngi ïoh mynta. To ki kham kordor shibun ban ïa ka shyntur kaba duwai. Ïa hap jingmut, ïa hap jingmut kata. Ki kti kiba kloi ban ïarap ki kham kordor shibun ban ïa ka shyntur kaba duwai. Lada don ki riew niam hangne, lah ban dei ki katekis, lah ban dei ki tymmen basan, ki rangbah balang, lah ban dei pastor, lah ban dei father, ïa nga kim don. Hynrei nga tip uta u riewstad, nga ïa hap jingmut 100 na ka 100. Ban haba u ong ba ki kti kiba kloi ban ïarap ki kham kordor shibun ban ïa ka shyntur kaba duwai. Balei? Namar nga ïohi ba uno uno u briew ne kano kano ka briew kiba kwah ban long nongrep, ka jaka ki la don lypa. Hynrei ban rep donkam shibun kiei kiei. Ki thied ïa ki khoh ki shang, ki thied ïa ki wait ki mohkhiew, ki thied ïa ki symbai, ki thied ïa ki dawai. Haba ki leh kumta, ki pynim em ïa kito kiba shong dukan, kiba die mohkhiew, kiba die ka shang. Pynim em ïa kito kiba thaiñ ïa ki khoh ki shang, ba thaiñ ïa ka trap ka knup. Pynim em ïa kito ki nongmylliem kiba shoh ïa ka nar ban pynwan dur sha mohkhiew sha ka wait. Kata ka dei ka synñiang kaba nyngkong kaba ma phi ki nongrep phi kynnoh sha ka imlang ka sahlang. Ka sngap bha ïa lade. Lada ka jaka rep jong phi ka dei kaba heh, tang shi ïing phim ïa lah ban leit ban buh, ban pyndep ïa ka jingrep. Phi hap khot nongbylla na shnong lane na bar shnong. Tang da phi la kheit ïa uto u soh ka jingtrei shitom jong phi, phi thep ha ki khoh ki shang, phi kyntiew ki kali kamai ban pynpoi sha ïew. Phi siew bai kali, phi pynpoi ha ïew, wan kynrup ki dai ki daju ban pynhap ïa kito ki shang ki khoh, ban pynkit pat sha ka jaka ba ïadei thied. Phi siew bai dai, phi siew bai daju. Phi ki nongrep phi pynim sha ka ïew ki dai ki daju. Kaba san, kato ka mar ba kit u dai daju tang shu rung sha ïew. Phi ki nongrep phi hap sei pisa na pla ban siew ka bai musur ne ka khajana sha kito ki nongkrong khajana. Na ka daw aïu phi hap siew, phi ki nongrep phim tip. Tangba phi leh aïu? Phi pynim em ki nongkrong khajana, phi pynim em kita ki Sakhios ba ong ki dei ki nongkrong khajana, kiba lai hangne ri jong ngi. Kaba hynriew, kato ka mar rep da la rung sha ïew, ka poi ha ka kti jong ki nongkhaïi. Ki nongkhaïi jong ngi kiba dang ksiar hangne, ha ryndang, ha ksang kti, ba bam plai shapat, kito ki leh aïu? Ki la khmih lynti ban ïoh 10 tyngka shi kilo. Kito ki ai phi tang 3 tyngka, tang 4 tyngka shi kilo. Ki khñiot dor ïa phi. Ïa lade pat ki dei 15, 20, 30. Ka dei ne ym dei? Kam lei lei. Phi ki nongrep phi pynim pat sha ka ïing jong ki nongkhaïi. Kaba hynñiew, phi ki nongrep phi pynim ïano? Phi pynim ïa kine ki rangbah, kine ki rangbah ba shong ne rat noh sordar. Phi pynim ïa doktor, phi pynim ïa nga, i lok jong nga, i khun jong nga. Namar na pa jong ko, ko kloi kloi kloi, ngi hap mareh sha ïew ban thied ïa ka bam ba pynmih mati. Phi ki nongrep phi basa bam ïa ka pyrthei. Ta ka daw kumba la ong mynne, ki nongrep ki dei ki bud lum ba ïoh kot. Kato ka pisa kaba phi ïoh ba phi leit die ki mar rep jong phi, phi thep ha pla shipor, hynrei da kajuh ka pisa phim wanrah sha ïing ban buh ha synduk. Da kato ka pisa phi leit siew, phi leit tada. Phi thied ïa ki jingdonkam ha ïing. Phi leit rong ha ka dukan ba die u prek ïa ka rong ïa ka tin sabier, phi ong ba ki khun jong nga ki la kham samla, la donkam ba ngan extend ïa ka ïing ban shna kamra. Phi thied ïa ki jingdonkam. Phi rung ha ki dukan ba die jaiñ die nep ban thied sopti ïa ki khun. Phi rung ha ki dukan ba die uniform ban thied uniform skul ïa ki khun. Phi rung ha ki dukan die kot ban thied ki kot ki sla ïa ki khun. Phi rung ha ki dukan die television ban thied ka TV, ban peit program ka rep lane ban peit film teng teng. Haba la wan na lum na kper ban shong thait, ban pynmlien ïa ki jingmut jingpyrkhat. Leit thied lipstick i lok, in bhabriew, ban tah ïa ki shyntur, ban da leit jingïaseng lehse kham itynnad. Thied lut na dong sha dong. Sa wan phai pat sha shnong, da kajuh ka kali shnong ba phi leit mynstep, phi siew bai kali biang, arsien phi pynim ïa ki trai kali. Kita ki phra tylli ki synñiang ki wan na ei, ym dei ba ki wan na kti jong phi. Wan na kham wan na kti jong phi. Te uta u Rupstad u ong ki kti kiba kloi ban ïarap, ki kham kordor shibun ban ïa ka shyntur ba duwai. U bakla u khlem bakla. Ong. U khlem bakla. U khlem bakla. Hynrei u nongrep pat la ong te uwei, nongkyndong ba bieit bym nang ban thoh ban tar. Nongkyndong bym nang ban riam bha riam style. Da poi sha sor kito ki hai ki phai ki swing ki smong ki ïakiar sharud. Ïoh bit ka bok ka jan na ba ïoh bit. Ïoh dei da ka khoh kaba khah ai masi. Ba kit ki mar rep. Dei nam dei ba ki kheiñ kumta ïa phi ki nongrep. Dom nam dom. Sawdong nam sawdong. Ju dei ban dom. Ju dei ban dom. Dei ban isynei ïa ki. Namar da pah jakot ka kpoh ka klot ha phai em sha phi. Kan sa poi ka por. Kan sa poi ka por ba ka pyrthei shi tyllup kan sa mane syier ïa ki khun ki ksiew jong nga jong phi kiban long nongrep. Ka pisa kan pahuh, ka bam pat kan nang kyrduh. Nga hap ïa ki, ki kin sa long syiem kine ki khun jong ngi. Na kata ka daw sngewbha wat hikai ki khun ban beh ka sim kaba dang her. Khun leit wad ïa ka jingstad, pass ïa ka BA, ka MA, pass ki jingpule, tang ba khun phi dei ban wan shimti ban rep, ym dei tang ban rep, ban ri jingri ruh. Ban ri jingri ruh. Ka khana summary, ka census jong u snem 2001 ka ïathuh ba ha Meghalaya ngi don 23 lak 19 hajar ngut. 23 lak 19 hajar ngut. Mynta ngi don, mynta ka dei ba 2000, sa kawei ka khana summary pat jong 2011 ka ïathuh ba ngi la poi 23 lak 64 hajar ngut. Na ka 23 lak poi sha ka 29 hajar. Ka mut ngi roi kumba 6 lak shiteng. Ngi kha khun kumba 6 lak shiteng. Sa kawei ka khana summary kaban phah shim ka sorkar ban lum shiteng ïa ki shnong ki thaw kan dei u 2021. Hynrei mynta u dang dei u 2018. Mynta u 2018 ngi la kynjoh sha ka 35 lak. Te katba poi u 2011, u 2021, ka 35 lak ngi leh ba kan poi sha ka 40 lak. Namar ki ngam ba smat ba sting ki nang wan shane sha ri jong ngi te. Ki nang wan, ngim lah ban beh ïa ki. Ngim lah ban beh. Namar ngim treh te ban wad ïa ka ngam. Te ki nang wan, ki nang wan. Ka bam pat ka nang hiar. Ka jingmih ka nang duna. Nga kwah ban buh jingkylli ïa ngi baroh kiba don hangne, naduh kine ki nang bam. Ka rep ka nang hiar. Ka rep ym dei tang hangne shnong Krang ba ka nang hiar. Baroh kawei ka bri ka nang hiar. Ka lada ka rep ka nang hiar, ka jingpynmih ïa ka bam ka nang duna. U briew pat u nang roi. Ki shyntur kiba thngan, ki kpoh kiba thylli ki nang roi. Kata ka dei ka khubor aïu ïa phi ki nongrep? Ka dei khubor ka jingma ne ka dei khubor ka jingkmen? Sngewbha ïathuh. Kham tynge, ngi ïohsngew. Ban nang la kren ka shuwa la kham lut. Tara kti kiba ong ba dei ka jingma, sngewbha. Peit lem namar nga mut shuh. Ka rah kti pat, ba khublei shibun. Rah kti kiba ong ba ka dei ka khubor ka jingkmen. Wei i rangbah ni, samla rangbah i rah. Na shane, i rah kti ka dei ka jingkmen, ka jingkmen. Jingkmen. Te kum u nonghikai, nga long nonghikai ïa. Te nga la pynlong exam mynta. Nga la ai jingkylli te ka mark shu ka dei ban ai noh mynta shi namar lano ngan wan biang shane ngam tip. Phi kwah em ban ïoh result noh mynta shi, kwah em kwah. Te kato ka jingkylli ka shong dor 1000. Te kito kiba ong ba ka dei ka khubor ka jingma, te ïoh saw tylli ki not. Na ka 1000 ki ïoh saw tylli ki not. Hynrei kito kiba ong ba ka dei ka khubor ka jingkmen, ki ïoh 1000 na ka 1000. To ngin ïa thap kti ba pass. Kan dei lei ka khubor ka jingma. Ïa u briew ba die ki tiar shna ïing shna sem, ba die ki narot, ba die prek, ba die ka ïit, ba die ka tin sap ïing. Ïa uta u briew te la kumno kumno shisien 30 40 snem. Ka ïing sien la shna te ka la neh, la shna lei ka ïing te bilat kumne te la long na shi hektar. Te ngin donkam shisien lano? Shisien 40 50 snem. Ïa u briew uba khap shñiuh ïa ngi ki rangbah. Katno sien ngin donkam? Shisien ar bnai, ne shisien lai bnai, ne shisien shi bnai. Namar da la jrong u shñiuh ngi hap khap. Lum kumta te ki kynthei ki la khie beiñ ïa ngi. Ki nongtai te ruh khlaw. Hynrei ïa u nongrep, ïa phi ki nongrep ka pyrthei ka donkam katno sien? Te paralok nongrep jong shnong Krang, kynmaw kane ka dei ka khubor kaba phi dei ban pyrkhat, ban rah sha ïing. Shong bad la u kpa ka ïing, bad ka kmie ka ïing, shong bad la ki khun. Ban da long kumno kumno ka pyrthei, ïa ngi ki khun kin donkam. Kin donkam ba ngin pynmih kham bun ka rep, kham bun ka bam. Ka pisa ka ap te ba kan wan sha ïing jong phi. Ka ap. Tangba kata ka pisa kan wan kumno? Namar jingmih khot ba dei ban mih shi trok. Mynta tang shi trailer jeep u mih. Kumno kan wan kata ka pisa? Kam don. Ka pisa kan tied jingkhang man ka sngi ha ïing jong ngi. Hynrei plie kumno ïa kata ka pisa, ym lehraiñ. Ban shu pdiang ïa ka ban ïeng pat ka pynmih ei. Te to ngin ïa sngap ïa kane ne. Phi tip katno tylli donkam masi ha jylla Meghalaya, shisngi shisngi ban ap doh, ban pyndap jylla doh masi ki ïoh ïa. Phi tip. Hynriew.